kidon artli gi mau bambriu hakari khasi kajongi kine gi mau bambriu kidon lana kajong ke kerteng ban la ka jaka henry kine ki artli gi mau kidon ke jinge thukana ka bayasriem ngatip barok ki bapej ya gani ke video kilatip shpang kine ki artli gi mau bambriu henry lada don ki batang kwa ban tip shpang kine ki artli gi mau ngine pe lang menta Uway umau bambriu udon haga thany ribhoy haga snong moyambe kabajingai kumba sau pheu sau pon san kilometer nanong ba Shillong kat kum ka Google Map bat yaw neu mau la khot kum utau moyambe kane ka kerteng jong neu mau kadai ka bala khot haga tin snong kabamut umau baka kami ka yam ka khana shapang neu mau ka long ka bas ngeu trimha ka bau neu mau la nguit no ya arngut ki khun shenrang jong ka wei ka long kumi ka ba trailing kha hajan jong neu mau hakapor baka pensyong yakini ki arngut ki khun jongka halor jong neu mau katba ka plipat kadang trei halengkha henry neu mau la nguit no ya baro arngut ki khun jongka katba kadang pensyong kai yaki halor jong neu mau badai leng ba jing yam jong kani ka long kami halor jong neu mau namar ba ka sneusi bo lo nguit no yaki khun jongka baro arngut la khot yong neu mau dau dau moyambe la neu mau baka kami ka yam sau wei pat umau bambriu bekerteng umau nguit briu uneu mau nguit briu don haga thang East Khasi Hill District haga snong mau be kabajingai kumba lai phupra point lai kilometer nanong ba Shillong kat kum ka Google Map layo kerteng dau mau nguit briu namar bau neu mau la nguit ya arngut ki khun jong ka wei ka long kami ka batrei lengkha hajan jong neu mau haga por ba ka pensyong ya arngut ki khun jong ka halor jong neu mau Barlok ki bapej ya kani ka video ngakwa ban keli jingkeli kine gide gi jing ya thukana bashisha lane gide gi puriskam ya kani ka jingja ka bashir khai ngewa ban jubab haki comment khnang bangin ya tiplang